Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hadin ka jing shlay ka wajur ha ka nong ba gahati ka bala pentut ya ka yat ka yeng bat ka let ka wan jong ki pat ba padru ki kali motor la sakhi ban kalyang menteri rang ba ka jela Assam uhimanta Biswa Sarma ulakinno bagani ka jing shlay hanong ba gahati kade ka jingle jong ka school ba University of Science and Technology Meghalaya ka badan Harib Hoi District nakadaw ka jingpom ding bat penmadan ye ki jaka ki balong lu minta ka sengipan ka khanar trik unailar uhimanta ulaong pakam dei ka sin ka baningkong baka Assam kalakin tho baka jingpom ding ha ka than jorabat jong ka Meghalaya kalong ka daw jong ka jingslei ha gahati ulaong ru ba wat ka seng congress hakapor bakadang sensyar ha Assam kala keren ya gani ulaong banadu senam arjar san ka jela Assam na kapor sa kapor ka yai ban halor ka jing pom pathar ye ki ding ki badan ha ki saudong saukun jong kanong ba gahati khamtam ki benta jong ka than jorabat kadi ka daw ba ka pala penlong ye kanong ba gahati bakan mat ye ka jing slei ulaong ru watla kila don de ki wei pat ki daw ru Henry ka daw ba kade ka jing pom pathar ye ki ding mat ka jing pan madan ye ki lom hajorabat ulaong ru banadu badan ka USTM ka jinglong jingman kala nangjur. It is a recorded thing. This is not a view which I have suddenly expressed. Since 2005, Assam is consistently saying that rampant hill cutting surrounding Guwahati, more particularly in the Jorabat area, is responsible for artificial floods in Guwahati. There are many other contributory factors, but this is one of the biggest factors. And the stand I have not only taken, that stand was taken also by my predecessors. He may be from BJP, he may be from Congress. So this is a consistent view. With USTM, the situation has aggravated